Kat nang mi kisi ki por nang tut ki pajba ban kersan ya ka parti NPP. Sengubha kito ki barang atertin wan kersan ya ka parti NPP bakan yo ya ka jingjab ku badan buram bakari bat ka jaj ban riu jungi kan kiu shaprang. Wat penle no wat sengap ya ki nia ke babang jungno Henry pai menta sa ka parti NPP namar ngi bakat banang mi ki por ki briu ki lanang sutu kumdo ban penkeladur ya kesan sima hapo jong jalan Meghalaya. Ye ban jarap ya inongret jong. Menta ku mengaom meni. Kumbersia tu ya pi bon na pedeng jok pi tip ya kene. Ha kini kisnem di baladep sanru snem mensua. Kajalla ka jongi. Kajalla ka beri ken kerpang. Kajalla ka biong ka per bani ki we kajalla na marbale. Ni ai ka burong ka bakraw yak ibang kubi. Ni ai ya ka kerteng. Ni yo ya ka